Kani ketika Batesi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, balawan rasha pi da ka Orange Nissan, lom so po niya Fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Hakom gani ka jinglong jingman ka perthai hakini kisngi bamanta, na ka jing shepteng ya ka jing yorong uknyang jingpang coronavirus ne COVID-19. Nalor ki bor sarkar ka imlang salang ru kadan la ka jong ka benta ban senyang ha ka bakit lam ya ka lingkor ban yele persya ya uniu knyang jingpang. Kumjo ka jingmi mon sobha ha ka imlang salang khamtam ikitu ki bala pendap ik jing pule ban yara pensutho lam ikinong sosnong halor kumno ban yada na uniu knyang jingpang. Dang haka arpulai trik mentau benai leber arajar arpo kawai ni kiseng bahalang kani kejela keseng New Trap National Youth Front hapo kejelam jung office secretary ubak dan bok dekar da kemon sobha kilalet benterwa jingiram da ke borman jong kit khot jong kani keseng how director jong ketnat health services and family welfare u Dr. Amanwar bahakan ukurkom bakani ketnat kelak ban penun kamyaki ibayo kejing sa poor stat jong sapriang mo new coronavirus kumagi tip COVID-19 tengi nakaseng New Trap National Youth Front kabadi kaseng jo kabapay jo imlang salang kabadi ko kot kharu kunjo ni terwahi damangi ya ka government bat ya ka health department bangini trei lang khnang ba nila bunyada yuniu khnyang jimpang coronavirus te hakajingi kundu jungi menta iba Amanwar iba director jong ka health ilai kublai ini gong ba bagi kaniga senjam kum nongkong lawan sekmat banja trailang tanaka nakalian jungi lokong ban sokot ini mar ban sai kata ka training khanang bangin ai kilat jinga dai kipat ba pan pat balingi terwa ye ka sarkar ba ka health department kunjo dai hakani ka nongrem bangi laktip sai bangin sapoi baka por baka sarkar kan ye kenduk jinge bakan longka pan khem ba hat ko por ban yo jingarap nang nilang tay te ngin stop ha ka de ka shortage jong manpower te takadaw ngi terwa hidala de nang ba ka interest jong ka state hi bangin yada yakan ni ka kot ka kya ngin habangi stop dangi ya gi guidelines ngin ya gi ta gi lat gi jingada kanum bit hera te la da ka thau hi ban bit ta ko mun da ngi shong hi ngam ka bit te kum yo sin ki kum seng malang tengi te ban jam sakmat ki ndai ra ban shu he minia tang hapo social media ni utai but ni de appeal ru shikini ki corporate private sector ma tum ki private hospital ki kita i baki de ban thailang ke pat ka government ndai ra ban shu kan shai bitang government bat ha ki ni ko mata ndai wei lo wei de ban pe ki jingket kle jung ga jan ban re bangi ngi de shi tro ta rang ki ki temen ni kum don shu kham tam de la om ba ka afek bai ki ban re san sa jarong ni kalun tetap kamna tak tangan kata dan rengi de ban pe ki la ki ni ki reu temen jung ki kum don shu kum ni pe ga ban story kum ni kren ki de ni ka rengi don shu ndo ba ka deputy commissioner beri pe ki ne ko de ban te la kam bat ni ki volunteer jungi kin nadu menta ki ga si kilami madan bakin letpet bakin let sngap ya kita ki jim jor ki pet bakin ki no kita ki dukan ke bisham ko bu kino kita ki nadu ke public transport ki bashu hadu mentan du kadang don ka report mengiyo na ka po pres bajar bagi dan khana ki amba ki kali kila shupa pen reserve inum sha bakin sim ko bu kunta ni pen pau ka jing semua yang jongi ya kan ka sai ba kalong ba kloi ban ai ketika man ketika yang kecungki ban harap ini ta ka ban kong kabar ring la dai kran sani ba ba ki ru ki ong ba larang hidon kam ngin high training iki nagi unit jongki repair bar khat kinwan ngin high training hang ni nang tu bere ki unit ki jongki ki high training iki members ki jongki tingi ong ngala ada pen pau shai ki ba ngin shim ya ki kerteng ki jongki bar khat bat ngin sapentip pada siapa ki district medical health officer jungi DMNHO civil surgeon bat ki district surveillance unit ba yakin ni belada train hagano wono ko por bagi dan kam ka cingirap ka jongki ndai tang ha mukhani ka por hakiwe ki khapru kin kerpat lamiki ban ai ya ka cingirap yaki khnang bangin la ban tem ya kan ni ga ya uniu kenyang jimpang COVID-19 wat bangin la ngin long ki bajau persya ya kan ni ga
jing percaya kan ka jing wan jong ni khnyang na ki we ki chaka but pangin la ban yada ye ki bre ki jong kinong song snong jong ka jala ka jong